Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hado shispa lai po arngut ki Khynnah Skul ya ke bala suba ba kilia bit ya ka jingpang covid khat khandai kin hab ban tho biang ya ka Eksamin secondary school living certificate but ya ka Eksamin higher secondary school living certificate ya ka ne la ai jingkhain da deputy director jong ka Meghalaya board of school education uba m marbanyang haba ya kren bat kilal pathai khubor ha ka sautrik ubana jimmang ar hajar ar puai kat kum ke jinge tho jong uba marbanyang kini ki Khynnah Skul ki balado ban Ïakhun hagani ki artli ki Eksamin kalong tang ha ka way but artli ki subject hadin bakila hab ban set slung no yeladi halaying nakadaw baki don ki bahayeng hasem ki balaya bit ya ka jingpang covid khat khandai Sslc thoru ba nagini ki shispa lai po arngut ki Khynnah Skul ki bala hab ban tho biang yakani ka Eksamin ki long henru punyogut ki ba Ïakhun ka Eksamin secondary school living certificate but henru pusangut ki waipat ki ba haban Ïakhun ya ki katto ka nitli ki subject ha ka Eksamin higher secondary school living certificate ki ba buat ki dia taki haris ki ba pa uyo kun la yasa la hayeng tu la haris Teng lokat kaji keli jonga ta kalau kita ke ya keli kita di what che ke yuk pa au ban lo hati dia tu kita bisa center in charge ke na kita te ngasu perkhat na kan refusan hajar tam ki bele ta kita refusan refu nyongut ki bele dia ni kementrik tu ba te ka 12 na ka lai pun hajar tam te ta refu nyongut tam lalong negligible kan kabalong kadi ke sistem pada ngim dei ban insting ni hapan bang careful bai la dei kan ya tik badu tho bam yo at kat ni kin dang yak chance na ba ni pada perkhat dei hari unta kan na bari ko pemerintah hi kita concentrate shwa kumdo ban pendek ini mo da bar ka pathai ke ma kumle ke asu thu hi ke ka perkhat dei kita na west Hsslc na southwest na Riboy district no iman alai ngut na Riboy district ki khamdan kumba shokhat arngut kumta na jai hills kumtai kibuni ki bat kumtai khambon tang na is Hsslc but na Riboy district